Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ban daw rengiu ha ka jingile kai ka bandang kiu shaprang ha ki singi kisnem bandang wan UMLA ka not Shillong constituency ulalet ban pen kuburam ya uhebrit Graham Jones Karnarbi uba lawan ra ya ka nam ka buram ya ka jilla ha ka jingjap ya ka national arm wrestling kabala long ha Kerala uba Adelbert ulalet ban airu da ka song pisa ba arpusan hajar tingka lingba ka intensive sports and youth development program ya uhebrit Graham Jones kum ka jingkit bok ba undang yai treshi tom nang ni shakmat ban yo beteng ya ka burom ya ka jilla ba dia ka yeng ka semru kum jo uhebret Graham Jones ulawan ra ya ka nam lingba ki artli kita ka maksir ha ka jing khun kti balalong ha ka arp khundai tri ujillio ar hajar apusan bakan thup baro artli ki kti ha ka ba ulapan ram ya uwe uhebret uba na Chhattisgarh ha ka ne kasi lalet pin kup burom uba Adelbert nongrum ya uhebret Graham Jones ha ka jinga sakhilang ha ka jinga donlang ki bahayeng hasem nlor ki dikhot ka Meghalaya Arm Wrestling Association Again, nakaliang jong ako memali. Mga doon nakalikat baka iyeng kasem. Jong ikon, jong ikayeng, jong rai ka burom. Lembak ka ni ka arm wrestling tournament. Ako bali ka arm wrestling championship mo. National arm wrestling championship. Kabayo ka nam. Mga rai ka nam tam ko jong i. Mo ka di ka gold medal. Nga songday ni kongdo ban penkup burom nakabantay jong i. Pwede ka daw karniyo. Bat ba inang yay yalam yala ka jong kachingim siya katong hagi po isngi kibrangwan kung bada kaching ko borong iping ako aman to pom nang ban puli ni kentin sok kublay sibon baba Graham Jones Karnarbi nagabantaw namtam baningkong gold medal papilawan ra yakanam Barka burom nagabanta ka Judge Bunrio haka National Arms Wrestling and Para Arm Wrestling Championship Arjar Arpsat Kaba la long ha Kerala kabala la long ha Kerala tunang yai IT bayai pentibet kanang baga jing angnot ringkat jing lam lenti jong play bat hinang yai long kumuwei na kirang kensai ubadon yagatong bat kamon kebecuat kuburong nefi dari kirim mo bagi cek na kalian jonga kami muli mana kabok ang nasib ipi mo absa hajar tinggal Thank you mga Kamen makajing sungu Yoblay nong tao bre nong bu Uba long nong ay banta nong bu banta baru nong sam banta yang i kon benrio hani ka slap pertai om tang ingi babet babyang kiba lesi bala banong kiba byang ka dekot met ndai wat ik bambyang ka dekot met ru ndai ublay ula ay la ka jong ka banta bat bu la ka jong ka banta ban pendongkam yaki halaki jong ki banta khamtam ka sap kapong ban warai ka nam ka burom kumba ngai i baba Graham Karnarbi iba haini ki kindiat por ki kindiat panai gladep layo ya ka ban participate haka international arm wrestling bat ho im simla poi ka thong ngaso komen bani ka kenti manta international arm wrestling ho nga ka jemut kalong bikram poi ka thong ngamut aka first and second ho ipo ya ka third riga bronze medal kanu kalong ka burom ka bapen kemen sisa yang ikum ka constituency yang akum nong mikmat ya ka yeng kasem bar kham tam hi ya ka jat benriu situlup ti nga perkup ipi ya kini ki banta kum ka frame ka jingsa chicken mau bat ya ka check ka bang ay pi kalong si banta ban pinang la ban jam sa khmat ho kini ki numde ya ki banta ki ba la ban pelong ya pi lesi hakani ka banta ka pin poi sa thong nrei ka banta ka pidon hapo jong pi ka mensim jong je khun ta ka fighting spirit kata ka
mensim IT ke jongpi dedication hakani ka sab ka boblei ula ayapi pinang kiyo saprang pinang wanra sisu ke burom hakipor berkising nangwan kani kalong anuksa bakiwei lesi kiba hoi kiba la banong bakidon hakjing duna jong khotmet lada mai kumuwei na preng kita ila ban wanra ini ka thong ila pan poi de sini ka thong ila ban kentiu ka nam ka burom jong ka jela lembah kerteng kaba lawanra lembah ka nam ha kata ka nam tam ka jongi kumno kiwei pat kimla balai kiwei kimla kiwei ru kide banla kiwei kide bandon ka jikot jumut kanu tam kiwei pat bang biang ka de khotmen bakiru kin bu ko mota ka jing aku mota ka challenge ha ka jing im joki khman bakin sim kan dia kum ka challenge ha ka jing balada i Graham Carnaby ila balai mangi imla Graham ako manong ipi kawai mga kumemali ka constituency borok kawai bat ka judge benriu hi borok kawai ka jela hi borok kawai ka sngo sarong we are all proud of you mo ni sngo sarong namar ba pila letinge bat pila wanra ya kani ka jingjok ka ba khamat ai khuble ya i president jokamawa ibadol nang rikat ni ka por iba nanglong shauta nong betin lenti naga benta mai Graham ru inang la ya kaban ya chakmat banyalam lem kiwei pat ki para khna haka jim jolong khna jolong samla khamtam mani ka juk kapadap da kijing sniu babon rokom ban pendu ita kijing sniu kadai ban pelong mlien ni la dia hakiki baba namar kijing mlien hakiki baba kawan ra ru kijing melen kawan ra ru ya kata kijing kerni ban eki baba mde ka sniu bar kawan ra ru ya kata kajing job ha kata kajele kajong pi ban rat bingkong ban kiar ya ki wei pat kajing snio ki ba isngai ki khon samla hani ka jok ki bon ba ki blangop ha ki wei pat kajing snio ai khublei kerpang ye ki mek pa ki blapon ki blakha ya i Graham bat ki blala sisa penye pensan ni bat lesi hakipor ki balet kila banlong ke lenti ke bakia ke bakimat ya ke jengdu jengkermen lalong ke jengkermen omtang ya ladi omtang ke yeng kesem lei khamtam ya ka jaj benru hi bro ngai khublei kerpang ye kime skong suzi Carnaby barkumju ikpa baterens lingskor ki blalong kita kinong betelenti kinong ai mensim barki bala pelong i kumni kumbaki long da ke jing yara ba jing sgai ke jong blei ti ngar kum wei na preng kinom ikmat ngangit scam ba kani kinom dei tang banta jong fi ba baba Graham ndai kadai na banta ki wei du ngan persulur ha ki wei pat ki banta khnang ba minang la pat ban wara ya kanam ko borong mat kentiu ya ni ka jai ban riu jongi shajarong bar kham shajarong hai bo bon ki banta ki sap ki phong ka ba kum ki dekhot jong ka jai ban riu ki bran hala ki jong ki sap lagi jong ki phong aingu ublei nam tani kasap tonang panokamba ublei na kerkui pi bar kayeng kasam matam kimik pa meyet payet bar kayeng kasam hi brokui bar sai sien hi pau ya jing sokumen ba jing sarong kumu nomikmat bar kuma constituency sai sien namar kanika jingjok ba plawanra hani ka kenti tonang kiyo soprang ublei na kerku wanang betenti ya jing bujongpi tai ni kentir kaliang jonga kublei sibon ru epi parlok press bat ya baru kibran nang rikat ban sakhi ni program ni balingkot nak bentai babak Graham. Kulesi